kelak Januan ke election last tang pun kita masa lesan stem kin mi matang keleng ke beri bakin perta dalal kisang syusyek banyok pendap ya laki pla kisang bakin rajek bakin wan raai jeng kelak kani kapor ka samay election bad hukum kini kipor kinong mi khamat jungi ki jiyo bhai ki lat kilenti ban pin sngau ban pin sawa ya ki jing thmu ki jongki bar kumju ya ki kam ki bakila dap ban pin urlong hendrai ha kani ka kenti ni dan rengkat ban ngi ya kini kin honong rwai ki bala tip kum kita ki underground rappers ki bale se ki jingmut ki jing perkha jungki ka yar bar ki dan ki jing sngau halor ka imlang ka salang nga jiliana poleng yai bitang man pe yu kanjat shai na ka banta kani ka jing plio jingmut rengkat bar kini ki rappers ban yo sngau ya ka khubor ka bakdan ban ai na ka banta kini ki nong mi khman bat ikipat ba underground artist am kya kadai something kaba kum mangi ki artist ni kran kabal ya pair na kabalong mainstream de nganum dabu da kata kentin mainstream ngan bu da ka kentin balong commercial ki wan na gitu bakham long loki kan kemda pau than chabar tamba ki kran something kaba relate but ka life the personal problems the bakin long kum kata ka hope te bakila bakin ai jingkerman lam shikiwe lada fidil bat kini ro kam lai long film long marway te hakani ka jingyat nanti kan daka men sim rang ba ngan ya chakmat daka men sim rang ba to ya chakmat daka men sim rang ba ngan ya chakmat haba jing ki ban yakingin ompen singap ka inspired ke hip hop yang abangan le kini ki bro te narwai ro ho ngar represent nang le ki genre te ho iki jingroi ki banga don ki bangala don ki don ke message ki ba na ai men sim ki khna samla jungi kum ha ki struggle ki bangi ya man ka singi i ke ka bajia dong da ki khmat ka bangi ingila bangin express ki lyric si kijing ruai bun ki bayak karanti ki dei pang tai kijing bam sap jong ka sarkar ema teng baling stress bahai kini gi yuam ba ho awareness is required awareness is required awareness is required kabah jong bodok katakan ka bakong san ba kabah jong bodok ru ngai isibun ngamla ban kodok tima kibale ki di ban sungu thu ya kata ka bangakran ka bha jong badong bon sien kimyo shu na marba kini ki brio ki ba don ba am kat barang don ya la jong kata kim perkhat shu te ya ki ba don sha kata ka jing don kam kan kidang shim shu man long nak jaka bakin yo lat ki badok pe kum ki skol ki bon ki skol ni shlong ki badai jong ki na banta kini ki khon badok baki bam yo lat kabadai tangga bai school kabala banlong tangga po si spa si banai ma nrei hakitu gi school ngi iba ki bon ki khon minister ki khon gini ki tai ma ki bayadan to ka chaba pha ka chaba practice new yang aga to wel om to jisuk kat padang em tambangan hapan husial jis new yang aga wan butien ka baya ka ngam kian marung te sok pan mi ngam lat marwai nga kwa belinja kidoni pi trai ki bahe ban poy unu drops nrei kemla ra namar balai ki ban chiok kem ki kem tangi ki ba ki barit ki riak ma lonor ki rupai ba ma nrei yo tau ba penpoi tau min ba penpoi ki brio mentai ki subut ki kem drops ki nyok kem tang tu tang khaniat ki yo kem ru tang kapisar batang khaniat ki la ban ong no tau drops ba wan pat da ka senduk ba wan da ka pat ngimla ban kim pat la ra wadat mentaruk ngapa di ira ka ta ka history ban yo tau drop lot uban wan penpoi drop sane po rikasi ki wan tu na yen sem jung ki brio teng ladang yo bat ngimlong shu tang mangin thap ro marbalai ki de ki victim akhamat jong sarkar te ka tu ka jing penlong victim jong sarkar kini ki body drugs nei kolong pemban kum ka jing penslur ta giong pinyo ayula da pikiran ye jing shisha ngamla banyo nrei kentien blak lei ken ne serta ngamla ban thok bangi im de jing sobha ngamla rubangan ong ba jing penyak kedai ba lajan baro ki brio ki don banta ka bamsam na kata daw ka jin jarai ki bakin shim ya kani ka phang bakadai kimla ban accept ya kata kibun ma kinau mi kemar kiban shubo ban kerme ya ka fax ma nambar ngi kwa ban kerme ya ka fax bun ki bayarap nang ki brio jong jong ni ki ba ki vuat kemuta ki yok kam
ki hab lej ban ngu ban dam kejat ban kedam ka long lej ngu kejat hau nong mi khmat kim khen kor ya katu ka jing pulia ya katu ka kerdan joki khun kim khen kor ya katu ka pisa ka baki penlot ha ka jing pulia joki khun joki ndrei ki hab ban lej chu tu nong mi khmat ban ong ba so bha ya rap lang i khun jonga ba in yo kata ka pus Channel commences open A Hatu biju berkala tapi ya pen poisha A Pilegi kamaman bila ban na cover day Nregom no pen aju ba maksi bisa mangi delidir mi ngilapun million lada nga mi lada nga phati ji thian ikun le dingan ong hoi simni phone ga bai ba mi fi simple ma kata ga wei ma bole nang tu hi am te hadin ho buat lada shuang itu yo tu ikun jonga dari la hela san shuang yo bat ka kedan ba ya ila don lupa ka tu million ba hoi da nga kwa ban le ke kam na ta junu ngade ban yo ke ro yel dia unemployment pat dia ngakwa ban ong kawai ki brio menta kila live paladik to ka standard of living kim dan chuta ta ka dignity of labor kile ranyo ke ba kinle lada trail dangila bangin stay anong no dangila bangin stay original bet na lade try ngintip la kariti ko dustur ka apkor ka burom kumbau khasi jongi wujudan ma try ke ege e bro khoi kine kinomja kai ban change ka system ma kata ka jing keliru ha te ban change ka system hi nga thrai kam dei ka basok kam dei ka kam kai ma inam la ban change ka system ndai ngila pat ban change ka mindset jong ki brio ki badan apo jong ka system kan systematic change maybe change of system ka baron kame ka wede uwei puwei briam ude bandon ta ka sur mon pur sngo ya kita ki nomi khmat bo ha bakal long sha kumta but kat pat mon ra kata jing kala phim dei ban ran dia lên ti bà kim hình ray pat men sim ka ka luoj jing phang a sim dan ling nang mok lên ti uk suoj u cha uk ruoj ka ho jong ni u briu cha nguoj om dan ba dip ka ding ba me ki wan pen lip ngi ki pat ba ai dei sisin ngi la long dangi jit kita no khmat am si dong kata we ken tiam ong sentimental issue teng kawan lang ba kan yam teng kawan lang ba o ba dei parasnong teng kawan ba o to ngila le bhai ka shono ya kata ka kurne kata ka yu tikiwan kita borok kan ki hab jet ka jing start ka min te ka de kata hi ka jing start jong pat ba hi bola ban warai ka jing kala ni ka rukum long jong ni ka system mamta uno no ban wan ngide ban le hok trai hok na ma tau pat ba namar waju so khlo namar ngatep ba pijop na ngi pat ba hi nam dei pat ba kamta phinom long ni era kinong mi khmat ki don kam ban don katuka ngatarai katuka mensim bakin septing yu blero namar lada ki bo ningkong ya kata ngatarai kila bakin pet ya ka jat ban ru barok kawe economic khamat pada akwa ban kran ba hatu pidan em ka jing sngo na mata ki tu ki brio ki badok ki bamla ban pha skol ki khon adu pidan em ka jing sngo na mata ki tu ki jaka ki ba shabordar ki ba yakhi menta hatu pidan em ka jing sngo na mata ki tu ki brio ki ba bam yo tangkalen tisin kian bakin ya bakin lek siki jaka pule bakin lek siki hospital bakin lek siki ni kitai hatu pidan em ka jing sngo na mata ki tu ki brio ki ba yap asurok tang na benta bakin poi siki jaka sumar kidi bandon ka jing sngo hatu pidan em ka jing sngo na benta ki tu ki samla ki ba lot ya ka por jong ki pelot ya ka bor jong ki pelot ya ka pisa jong ki ban thap hakinu ki form bakin thap ya ka kam ka like tang shipotli ka pos ngan chu anuk sama shipotli ka pos kin thap de ki lak ngot hatu pidan em ka jing sngo ngamong ya kata ka pisa ma andrai pidi ban pet lam ya ka roi ka par jong brio da ka pisa pin thiet sien san snam ya ki brio dai ka tu ka pisa ka ba pen bam ya ki brio am ka tu hi ka pisa kan sa penyap ya pi hadian bot kata ka de ka jing kran jonga ku boleh sebut nangina pertai ngem tip ngin poi shano surit hala de janut kumparo kang angin san hey lapi he neret kerdan kang bangin san lapi he neret kerdan